jingpule beman kasmi. Jingpule na ka kitab jing start ka lenong ka bapra kad khon ar hadu hinyo bat khatan rio hadu khatra. Ngala wat da ka jing iye ya ka nadu dang samla ngala kwa apan shim ya ka kum ka nong lek kurem bat ngala yap nya da ka jing bhap rio jungka. Ka benphu buram yala ka jait bakrao da ka baya shong ringkat bat u Blei u try kan rat u iye ya ka na ba ka long kanong pen ithu ya ka jingtep jong u Blei bat kanong ya tray lem haki kam jongu lada ha ka jing em kaspa ka long ka jinyo padai ban ang nun ka ka bakham riu spa ban ya ka jing stan ka ba pen long ya ki baro lada ka jing shampang ka long ka ba tray kam ka bakham palat ban ya ka ba ai dur ya ki baro kat badon lada unu u iye ya ka hog ki so jing tray jongka dei ki hog dei maka ka bahikai ya ka jing atkar bat ka jing sian bun ya ka jing le hog bat ka jing shlur om don ha ka jing em ka bakham ai jin mentoy ya ki briu ban kine haba nga let chi ye nga sngo suk bat ka namar om juk thang haba ye kindu bat ka haba imlang salang bat ka om don jing shitom henre tang ka jing kmen bat ka jing sngo bha haba nga perkhat ya kine ki bat nga puson haba ye dei kur bat ka jing stat don ka jing bom yam haba ye le hong haba ye le lok bat ka don ka jing kmen ka bakhuj bat haki kam jing le jongka don ka spa bom lot shu haba ya pen long lok bat ka don ka jing shampang bat haba thrang ye kren bat ka yo nam ngala shang keleng ban yo ye ka ktien jong utrai kasam khat an riu kat khat san hadu khandai bat khat wei ko try melong ka jing yo ken ti junga melong ki baro banga don bat nga don kam me bat ya ka bha junga kat nu ki kodor ki jin ai jung me yanga ngala yo kanong ken ti ba bha nga ya ro ya try unong ai but junga nga yai don ya try ya khamat junga namar ba ujan ngam khuslai kumta ka do nu junga ka kmen bat ka sngo bha na ba men om it yanga sha kanyamra bat men om sha ba u ba ye jume unmat ya ka jingpon men pen I hanga ya ka lenti ka jingem ka gospel kat kum u Matthew ka lanong ka basan kat khot khat lai hadu khat khandai philong kamlu jongka prathei henry lada kamlu ka blat no da en pen bang pat yaka kam lar kam shu satang ban shu bret no shaban bat on yu kibriu philong ka jingshai jongka prathei omla ban buri yaka nongba balatei halor ulum omdon ubathang ya ka shara badbu yaka hapo ka perha henry ubu yaka halor ka ding penyang sharang khnang wakan ai jing shai ya baro hapo ye kumju to ai ba ka jing shai jung phi kanten shain hakmat kibriu bakindup yo ya ki kam ba bha jung phi bat kindup pendon buram ya khpa bneng jung phi wat tharai bangalawan ban pendu pendam no ya ka an u Moses bat ya ka jing hi kai ki nong ye thu lupa ngam wan ban pendu pendam yiki henry ban pen biang janai yiki nga ye thu shisha phi kat ba dang sa kabneng bat ka khendo an om pendu wat I wei I dak red jong ka an tat enda la pendep baro namar kata jaru uba pen khen wat ya ka hukum ka baretam
but uhika ya kiwei banle kumju, unyo yu ubaritam hakahimab neng. Henry jar ubako ngu ya kaan, but ubahikai banle kumju, unlong ubakraw hakahimab neng. Ka gospel jong utray.